Kane ka jingïalang kaba kyrpang na ka bynta jong phi ki paidbah baroh. Kane ka jingïalang hi ka dei na ka bynta jong phi. Khublei shibun Bah Shem. Ki paidbah ba ïeit baroh. Nga dap da ka mynsiem kaba shlei, ka mynsiem kaba kmen. Haba nga ïohi uta U Blei uba nga shakri, U Blei uba nga shaniah, shisha u long U Blei uba khraw. U long U Blei uba bad u shisha ym don kano kano kaba eh, bad ym don kano kano kaba ym lah. Dei namar kata ka daw nga sngew ha kane ka por ïa kaban ai ka burom bad ka jngoh kaba nyngkong eh sha utei uba long nongpynim, ka nongsiewspah. Haba nga pyrkhat ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka long ka jingïaid lynti shisha kaba eh, kaba jwat, kaba ngi hap ban kiew ïa ki lum, ïar ïa ki them. Hynrei kawei kaba nga sngew ban ong ha khmat jong phi ki paidbah, ha kaba kane ka longïing kaba ngi don, kata ka Voice of the People Party, kaba naduh por ba ngi dang sdang ïa ka, ngi don tang khyndiat ngut, kum ba nga ju ong, na ki rynsan kiba pher bapher. Hynrei hapdeng jong kata ka longïing, bad kumba long ha ki longïing baroh, ka longïing hi kaba ïa ïeit, ka longïing kaba ïa burom iwei iwei, ka longïing kaba ïa kyrshan, kaba ïa kyntu kynpham, bad ka longïing ha kaba don u kpa uba don ka jingkitkhlieh. Katno ka pynsuk ïa ngi, katno ka ai mynsiem ïa ngi ba ngin ïaid shaphrang. Khublei shibun Bah Ardent. Ïa ka long shisha, nga sngew ban ong kum u kpa ïa ngi ïa kane ka longïing ha ka por naduh ba ngi dang sdang. Dei ma i ba ai mynsiem, dei ma i ba ju ai ngi ïa kata ka buit ban pyni ïa ngi kumno ba ngin ïaid, bad i ba teh song ïa ngi. Sa shisien Bah Ardent, khublei shibun. Bad mynta i long ruh kum uta u kpa jong ka jaitbynriew. Kpa ba baroh baroh ngi peit sha i bad ngi, haba ngi ïohi ïa i, ka long, ka ai mynsiem ngi, ka ai ka jingkyrmen, ka ai ka jingshlur. Tang ba ha kajuh ka por ngim dei ban klet ruh ba ma i marwei in ym lah ban leh ei ei. Donkam ïa ka jingkyrshan, bad ka jingkyrshan kaba ïoh na kita kiba ngi ong ki dkhot jong ka State Executive Committee jong ka party, kiba ïadon hangne shadien jong nga, kiba la shim ruh ïa la ka jong ka jong ka bynta naduh ba ngi sdang ba ngin leh ïa la ka jong ka jong ka bynta, bad ban leh hok ruh ïa kata ka bynta baroh ïa kaba la pynshet ha ki. Bad kum ka party ngi long kumne, kum ngi long ruh dei namar na ka bynta jong ki. Khublei shibun kine ki dkhot jong ka State Executive Committee jong ka party. Bad ha kaba ïadei bad kane ka election, tang i Bah Ardent lane kine ki MLA, ki dkhot jong ka State Executive Committee, kin ym lah ïa kaban pynpoi sha kane ka thong. Lymda don ruh ki organizing secretary ha ki constituency bapher bapher, kaba ngi la jied ïa ki, kaba ngi la thung ïa ki ïa kaban pynbeit, ban pynthikna ïa ki jingïaid beit ïaid lynti jong ki meeting ka jong ngi baroh. Khublei shibun ïa organizing secretary, ïa don hangne bad lehse don, ïa don hapdeng jong ki paidbah. Khublei shibun namar khlem ma phi kan eh than ïa ngi ïa kaban leit ban pynsawa, ban leit ban pynbna ïa kita ki nongrim jong ka party. Ai khublei ïa ki 571,000. 571,077. Ngam tip lada nga kylli hangne, katno ngi ïoh ka Voice of the People Party mynta kane? 571 bad 78. Te 571,077 ki vote kaba ngi ïoh. Lait noh iwei. Namar dei ma nga. Khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah ba ïeit, ki nongthep vote, kiba haba ki peit ïa ngi, haba ki ïohsngew ïa ka Voice of the People Party, ïa ka jingïohi jngai jong ka, ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, bad ïa ki nongrim kiba skhem ki jong ngi, kaba ngi leit kylleng sawdong ïa ka ban pynsngewthuh, pynshai, kat haduh ban da rung, ban da long doh long snam ha ki dohnud, ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi. Ki paidbah ba ïeit, kane ka dang dei tang ka jingsdang. Kane ka dei tang ka jingsdang jong kata ka jingïaid lynti kaba phi la jied ha ka jingïalam jong ka Voice of the People Party, hapoh ka jingïalam jong u Rangbah i Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad ïa ngi lang baroh. Kane ka dang dei tang ka jingsdang. Bad nga sngew ban ong naduh ka dohnud, khublei shi hajar nguh ïa phi baroh kiba la shim ïa ka rai. Ka dei ka rai rangbah, ka rai kaba phi shim ka long ka rai na ka bynta ka lawei jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Ka rai na ka bynta ka lawei jong ka mariang ruh sawdong sawkun, kaba bun ngim ju kheiñ snep ïa ka. Hynrei ngan ong ïa phi, ka mariang ruh ka ud. Kumba u paidbah ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ki ud ki lynñiar hashwa ba ka VPP kam pat mih. Hynrei dei hadien ba ka VPP ka mih, nga i sa shisien pat ïa kata ka jingkyrmen jong ka lashai ka lashisngi. Khublei shibun sa shisien pat. U Blei un ïai kyrkhu, U Blei un nang pynshait bor ïa phi ba phin nang skhem ha kane ka lynti kaba phi la jied. Khublei shibun. Sngewbha ban ai khublei ruh ïa kito ki nongap pahara, ki kynthei, ki rangbah, ki khun samla shynrang kynthei, kiba naduh ka janmiet jong ka 19 tarik jong u bnai April, hadien ba ngi la dep ban pynkhoi uto u budam, kine ki sngewthuh em, ngi dei ban ri kyndong ïa kawei pa kawei ka vote, 571,078 tylli ki vote. Bad kumta miet la bad sngi ki shong, ki shah ïa ka khriat, ka lyer, ka shit, bad kumta ter ter haduh ka step jong ka 4 tarik. Khublei shibun ïa phi baroh, ïa kito ki nongap pahara, ïa kito ki EVM ha ki strong room ha ki district baroh. Khublei shibun. Sngewbha ban ong ruh khublei shibun ïa kito ki paralok ki jong ngi kiba la da ka mynsiem kaba kylluid ki la ai ïa ngi ha kito ki jingïalap election ka jong ngi ïa ki sound ba ngi ïoh ban pyndonkam ïa ki miej ki shuki, ki shna ïa kito ki jaka ba ngin pynlong ïa ki jingïalang. Khublei shibun na ka bynta jong phi ruh. Bad khublei shibun ruh ïa kito ki longïing longsem ki bym ju shah ïa ngi ba ngin rung sha ki dukan. Bad kum ki nongïalam jong ka party, naduh dang step ngi la mih, ngi leit kylleng sawdong. Hynrei ngi ïoh ïa ka met kaba shait kaba khiah. Kawei na ki daw ba ka long ki jingbam kiba shngiam, ki jingbam kiba bang kiba sah kynmaw, kiba ba nga kynmaw ïa ki jingbam kiba kita ki longïing ba bun na kylleng ki jaka kiba ki ai na ka bynta jong ngi. Mynta haba nga kynmaw ïa ki nga shu jaw dud sah. Mo, ki jait jingbam kiba ha rukom, kiba teng teng kiba i bang tang ban da bam ki jew, kiba i thiang, mo, kiba shngiam shisha ki jingbam kiba ngi ïoh. Khublei shibun ïa kita ki longïing longsem kiba pynkhreh ïa kita ki jingbam kiba bang bad kiba la kyrshan ïa ka met ka phad ka jong ngi ba ngi long kumne kaba ngi long. Khublei shibun ïa phi sa shisien pat ki paidbah ba ïeit jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te shuwa ba ngan shong nga shu kwah ban ong tang kane kawei. Sa shisien ha ka por ba ka VPP kam pat mih, ngan ong ïa phi, nga long uwei na kaba haba nga peit ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, shisha don ka jingsngew noh mynsiem, don ka jingsngew diaw. Teng teng nga ong shano ngin poi. Ym don jingkyrmen shuh. Hynrei nga ngeit ba kum ka jaitbynriew, ka jaitbynriew kaba wad ïa ka khmat jong U Blei. U Blei ha ka ïa bad ka por kaba biang tam u sei ïa ka Voice of the People Party. Bad kaei kaba nga i ka long, kaei kaei kaba U Blei u leh, um ju bakla bad u leh ha ka por ka jong u hi. Ba ka por ka jong u ka long ka por kaba biang bad kaba janai tam. Bad uei ba lah ban mutdur ba kane ka MP election ngi don tang saw ngut ki MLA. Hynrei ngi la jop ha ki 32 tylli na ki 36 ki constituency. Hooid, ngim shym duna ruh wat ha kito ki saw tylli. Ka dei tang ka jingkhot ïa ngi ba ngi dang donkam ruh ban nang rung sha kito ruh. Ba nga ngeit na kito ki saw tylli ki constituency ba ngim shym lah ban poi sha ka thong, ki ruh haba ki i ïa ngi, ngam artatien kin ïa don bynta lang ha ki snem ki por ban wan ban ïa ïaid ryngkat ryngkat bad ngi. Paidbah ba ïeit, nga shu kwah ban ong tang kane kawei, ba nga khot, ba nga kyntu ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïai pynkynmaw ïa ngi kane kawei ka jingshisha. Ba dei ha ka por kaba ngi sngew bym don jingkyrmen shuh, ne haba ngi dem ban duwai, ngan ong ïa phi, U Blei uba i ïa ka dohnud ka jong ngi, U Blei u long U Blei uba jubab. Bad haba U Blei u jubab, ka jingjubab ka jong u ka long kaba wat ma ngi ki briew ruh ngim lah ban shemphang. Mano ba lah ban mutdur ba ngin tam 3,71,000? Ym don ba lah ban mutdur. Ym don mano mano katkum kaba ngi ïohsngew ïa ba lah ban mutdur ïa kaba kum kane. Kane ka long tang ka dak ban pynkynmaw ïa ngi ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew, haba ngi phai sha U Blei, haba ngi buh ïa u hashwa jong kiei kiei baroh, kumba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi la leh, bad da ka lynti ka nongrim Blei, ngam artatien bym don shisha kaba eh, ym don kano kano kaba ngim lah. Ba kumta kane ka jingjop jong ka Voice of the People Party ha kane ka MP election ka dei tang kawei ban pynkynmaw ïa ngi ba ngi don ïa U Blei uban ïalam ïa ngi. Ym don kaba eh, ym don kabym lah. Ryngkat bad u paidbah ha ka synshar paidbah, haba u paidbah uba shai bad u paidbah uba sngewthuh lyngba ka jingpynshai jong ngi kum ki nongïalam ïa kiei kiei kiba long ki jingshisha jong ka jinglong jingman jong ka pyrthei, Bad ïa ka hok kaba ki, kong ki nongthep vote ba phin sngewthuh, ïa ka hok jong kita ki paidbah ha ka synshar paidbah ban tip ïa la ka jong ka hok bad la jong ka kamram bad ban pyntreikam hok ïa kata ka hok ka jong phi. Hadien ba phi la shai, hadien ba phi la sngewthuh ïa kiei kiei baroh, nga i ba nangne shakhmat ym don kano kano te kaba eh. Kaba donkam ka long ba ngin skhem ha kine ki nongrim. Bad shisha paidbah, kane ka lyngkor kaba phi buh ha ki tyrpeng ki jong nga, ngan ong ïa phi, teng teng haba nga pyrkhat, nga ong hato nga lah seh ban kit ïa kane ka lyngkor. Hynrei nga sngewkmen bad nga sngewshlur ba nga tip ba uta uba nga shaniah u don ha syndah jong nga bad u don ha syndah jong ngi kum ka party bad u paidbah uba kyrshan ïa ngi. Paidbah ba ïeit, ka lynti kam long kaba suk, ka lynti kaba eh, ngan ong ïa phi. Bad nga khot ïa ngi ba ngin long ruh kiba ïaishah. Namar ngin ym lah ban pynkylla khongpong lut ïa kiei kiei baroh tang ha ka shi khyllipmat. Haba ngi la ïaid ïa ka lynti kita ki 52 tylli ki snem, ka lynti kaba ngi la jngai na ki nongrim Blei bad ban wan biang sha kata, kane ka dang dei tang ka jingsdang ïa ka ban pynbeit ïa kaba kynriang, ban pynbha ïa kaba sniew bad ban tei pat ïa kaba prah. Kan ym long kaba suk, hynrei ngam artatien ko ki paidbah ba lada phi buh ïa ka jingshaniah ha ngi, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ryngkat ryngkat bad phi bad ngi, ha ka jingïalam bad ka jingpynshait bor ka jong U Blei, ym don shisha kano kano kaba eh, ym don kaba ym lah. Ngin poi sha kata ka thong, kata ka jingïohi jngai ka jong ngi, kaba ngi ong ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur na ka bynta kane ka ri, na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ka jingthrang, ka jingangnud jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kan ym kut tang ha ki saw kynroh jong kane ka jylla Meghalaya. Hynrei kane ngi da angnud bad ngi da thrang. Bad kumba ka long mynta, ka ri India baroh kawei ka tip ïa ka Voice of the People Party, ka party kaba ki nongrim jong ka ha ka jingïakhun ïa ka election ki long kiei kiei kiba ym lah ban mutdur. Ka jingïakhun election kaba khlem pisa ban poi pat ruh sha ka jingjop. Ki nongrim kiba skhem, ngam artatien ba ngin ïohi ba kane ka jinghikai na kane ka jaitbynriew, ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, kane ka jaitbynriew kan hikai ïa ka ri India baroh kawei kaei ka politics kaba katkum ka nongrim Blei. Bad ngim artatien, paidbah ba ïeit, ba sha kata ruh ngi lah ban poi. Te tang kine ki kyntien sa shisien paidbah, shuwa ba ngan shon, kaba nga kyrpad ka long, ïai kynmaw ha ka jingduwai ka jong phi. Ngin ïai ïasaid na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kynmaw ban duwai ïa ngi kum ki nongïalam ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ba ngin lah ban ïeng skhem bad kum ki nongïalam. Ngi ju ong ïa kane kawei, ba ngin shakri hok ïa u paidbah. Ngin ym shet kylla ïa ka jaitbynriew. Dei kata kaba ngi kwah ban ong ha khmat jong phi. Tang kine ki kyntien ki paidbah ba ïeit. Khublei shibun, khublei shihajar. Khublei.